In a significant development, members of the All Meghalaya ASHA Workers Union, led by their president Mirajune Myrsinh and legal advisor Sony Karjana, met at the chamber of Dr. Ampareen Lyngdoh, the minister in charge of the government's Health and Family Welfare Department, on the 16th of October 2023. This meeting was a crucial part of their ongoing discussions with the state government regarding their demands, which were initially presented to the concerned minister prior to the 3rd of September 2023. Initially scheduled for 3rd September, the meeting was postponed first to the 14th of October and finally to today, the 16th of October 2023. However, to their disappointment, the concerned minister was absent as she had to urgently travel to New Delhi for official purposes. According to the legal advisor of the ASHA, Sony Karjana, the union has given the health minister a 1-week time frame to issue a notification addressing the fulfillment of their earlier demands. Kajing sngo jong ki ASHA te ngan ong ipi kajing sngo breu namar kajing trai hi kaju ba lem da ya ke. In fact, ki anggan wadi lele te ngam ong ba ka khia ngam ong ba casting ru rima kiru kaju kajing trai. Rada kilit thau ki ASHA ki anggan wadi ki thau. In fact, ki anggan wi ki la dan segi helper banera be ki ASHA ki haban ne hi. Ne tongim ong i kata kajing yo kadai hok ki de banyo. Ki ASHA gidi banyo ki angan badi gidi banyo ne nagajing sngo jong ki ASHA hiru ngomongan ong epi nagajing sngo bre to don hi gajing bisne mi tre kaju ka kambalai kitu kila mat pen double kada ki ASHA pada tang itu ar hajari tunat ki incentive ni ki angan badi ki yo ki ASHA ru nganong pi kata kada bamlong fix kan dia nak kata ong pi ni khmiet lenti ba da kajing long minister ini ri kan thai badi ko madam Ampareen ngidang perkhat ba insu thu e kajing khia jong ki kan thai handai hadu mentangin pat yo i kenya kata rai la da ila ne mla bat penkil dan ben enhance ka jingyo jung ki asharu namang ladap ong tempat ajubab yang i yo ngan sa syong ngan sa examine shwa ha ka first meeting mengyakran ni ong bat yang sa syong ngan sa examine shwa ka ni wada ngala ne amat penkil ben enhance ka ni ka jingyo jung ki di hadu kat menta kala poi admalai benar jun chu iklam ai ka jubab wada ila ne imla kan da imla ti nong na basha imla bala dai ila na ano kan no ka notification ka bagyang ni kana magilong satisfied kan ki asharu. Expressing profound dissatisfaction, Mirajune Myrsinh, the president of the ASHA Workers Union, criticized the actions of Health and Family Welfare Minister Dr. Ampareen Lyngdoh for downsizing many ASHA workers from PHCs and CHCs across Meghalaya. Office ke bama i dai bandon hadin bangila ayo ban phone i ong ba kidon ki kam ki bama i haban le chedali tanak liang cho ke Meghalaya ASHA Workers Union hi haji shisha ni sro ban ong ba ila dai ban pentip ingi sisi arsi shwa kane kasni ke ba ma i imla ban ya don rengkat ban ni ti kejingwan jongi hangne ban tanga singiru kam dai ka ni don shibun ki mat jingdawa ki bana kaliang jong ki ASHA ki bangi kwa bangin bu la ne banwan ra pedeng jong ibat kane kam dei hi kamat jingdawa ka badang thamai kala dei kamat jingdawa ka bala kham slam ha ka bangi la ayo bani kendu bat ila artli ki meeting te bat kita ki mat jingdawa jongi kilong ka banengkong kolong ban pen kiu ya kecing siu jong ki ASHA kat kum ka dor ka baya dei bat kejuk ka ban menta namar kum bangi ya kran da keju ka por sha ka por ki cu ya kran ni kini ki benta ban ong ba ki ASHA ki nomla shu ban trai ya ine jing siu batang ar hajar tengka tengi la persang ban ya keren bat i ha kecing kendu ke banengkong bat kum juru kecing kendu ba ar nrai na keliang jong i klam ai ya kejubab ba i la ne em ban pen kiu ya kecing siu jong ki ASHA nrai ha kecing kendu ke banengkong i ong pat sawan hadin jong sipau sngi bangil se keren ya kane ke benta bat kum juru ha ke meeting ke ba ar ke bangi yo ban syang bat i bangila akran ya kane keju ke mat jingdawa la ong beng ini banwan hadin jong sipau sngi ban ya keren ya kane ke phang ke menta ngatrai kala ladangan bakala kala apoi sikilai benai sau benai kam dei su ke sipau sngi kumbangi nila kumbamai ila bu por ini dia ka poin number 2 kabangi ni keren nak banta ke cing saweng jo ki ASHA nak por sha kapor ke cing saweng ke baklem nongrim klem kinu ki dau ki babiang ni pani i ya ka an ke banya dai ki ASHA namar ki ASHA kat ne ki treshi dom ki ma di ki cing ki sacrifice la dia nak banta ki beru henrei klem kinu ki dau ki babun ki ASHA ki saweng te nak liang jong i ila kular ba inbu dak ta grievances committee
kebayu ong ban pej halot kini kecing syaweng joki Asha dia kat hadu mentaru ni klem benai Asia pangkata ke grievances committee tip ilabu ne em nak liang ke jong i nama ba iklem ajing tip ai ru em ni nai nak Porsche nak si kat hadu mentai ni dang yo beki complaints bagi Asha jogi ki syaweng nak koi ke CRC PSC syakoi ke CRC PSC man ke sini yo ai complain ni ke syaweng ke jong mat kamat cintawa ke balai ke bangi bu hai ke long ba na ke benta bagi Asha kinyo ya ke free treatment ki Asha ki dei ki nong trai ki barre jokokot ke kia nrei ki dei ki kumbang akran mene syakmat ki Asha ki long bakloi ban sacrifice la di nak benta ke jingko jingkia jok babun ba nong song thau ke ba maki ki don te kum ki nong trai ki barre hai jing siu ibaret baki yo tang ar hajar tengka lada ki don hapeng ke jingpang ke jing sitom ki mat jing e sibun kum no be ki sumari la di dia nak liang cok union hi ngila persang bani akran bat imadam Ampareen hakabedai bat kane ba in ai ka free treatment ya ki Asha ti hagasian ya kendo ke benengkong bat kasian ya kendo ka ba ar nak liang jong i ong ba ngingim la bangin ai baro si spa persen ya ke jinglo jing sep jong ki Asha reila kumno kum ba prapau persen lane khandai pau persen ngin ai ka jing lot jong ki Asha leng ba da smart card lane MHIS kumbai ni tip nrai kat hadu mentangi klem yo kono ke jing tip nak liang jong ki hospital nak liang jong ki MHIS habangi la kli ni ong ki Asha ki don ki Asha ki jongi ki batia hospital hatu ki lala an emban claim ya kata khnai po persen lani ka prapo persen kumbai health minister jongi ong ndai ke ek bangi sosi bani osgo kolong bana ki hospital ki bangi kli ki ong kat hadu mentangi empat yo jing tip ai em na ka bentakan ni te nak liang ki jongi ni sgo ban ong bat ni kerpat hiru ya i health minister badon rom jongi ba in so bha ban pensyai ya ki Asha jong kami galia state hi baro khat kuai ki badang ap ya ke jubab na i ba la ila na em ban pun ulong ya ke ba ma i la de ban pula re ki Asha hagasian ya kendu nong kong bat kesini kendu ba ar jong ki Asha